Cumudul dah ke selam. Kan long kemno sarai. Kau gangam lut barok sepok kendau. Ada ayap tu meh. Memtip isu na. Iding buon ba cakah sana mah. Atrai di pentip nai kibriyo sasar. Kibriyo le mentah ki thiet taman yok lom centiam. Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Habang ikran hagak bayadei bagi karkhana national film hagan ya jella ka jongi. Kakan huan jong iba Pradeep Kurbal ani Kurba Films kam de show barang thamai. Lani ka barang don kam man pinithu. Namar ka jinga don menta hagi film ki bapau hagan ya jella ka jongi. Amtang hagan ya jella ndrei hakari bar hakaperthai hi barok away. Timbenta si rengkat bat ni donru yakan yakan huan jong kan lengkha beneng. But angin yolat banyak keren ber gini ginong ang hak bayade bakani ka film but kumjuru ingkli perthawi ka jinga nanti jongki hak bayade bakani ka film ka baki ak maki kau ni sharp in priang subhai pi ba Melvin nang ta iba Richard but kumjuru gidon rengkat bangi ya ibaya nang ta i Albert but i ba jitu tingi priang subhai baru wat syagani ka jinga keren ka jongi mentasngi but let's see kumbang yo jing tim mo ba hagani ka film haling khabeneng gidon riungut ki kas lani ki ba ak ka film but mentasi idan sangot hang ni rengkat bat ni but kadi ru kasin ka berengkong let's see jan baro mo kinong ak makin yo bani dan menta haka mi jing keren Tisho begini poi susu saya kata ke jengkring jeng haling khabeneng mo kan dia let's say ko ban look back yang mo let's say na bodong ya show pin poi hakan ke film haling khabeneng let's say pla judan bentana em kiwi ki film bade kelak bande bi ba Pradeep ni badno Layadon bentahi ki bakambun te yang asimat di ba Pradeep hi tangba ki don we artli ki film ba ngayolat ban sim benta ki film na po ke Tollywood industry jongka Calcutta yang ta don artli ki film ki badai bat ki we ki producers director ki banashini hi ngate nasdang nak film bat Pradeep hi nadu kaman bajuat bat nang tu ter ke babun kali jong ka film jong ba Pradeep hi tang ba ngala ya tailang bat ki we ki production ru te bensia khanya keteli te imat ki arfo itli la poi film manglaak te kiwi film mga ak te kadai kum kalano ka jing em nang short film ka dur nang ka dolan nong kita hi bawan khamat lai dan segi kiwi ru ngare dang duna ka jenis ya tien kong do ak te de ka film na Mumbai tadi ka ak kong do kan swagata ngaju pau film ji iba Pradeep ha de mapi puara ng shoe shot. Dia nadam dapat ki yodo. Dia mentas kania. Bagi film kami kan. Ngaru babun de bat iba Pradeep hi. Tang bat kiwi bat ki production house ngala trailang bat Nicholas Karkangor nang ta bat Eliza nang ta ayo sementara lang hatu ka Bollywood ru ke Palawan sini ke rock on tu. Bat mentah hakan ni haling khabeneng ngati nadi kidukipor kijikerman la don mentalang no tupor hi bajung ba Pradeep jikerman sunrai jing i tengah jom no hadian ka tokat ni ve khamle i shu ti all of a sudden pada i khot ingan mentaka yodu tengah sudan benta bret apo yodu tenang ta pada sakani pada mentaling khabeneng Tikini apa kali ka film haling khabeneng pada mo ko film tai let's say pi akum ki ke karakter ke jong pi ha kali ka film haling khabeneng ngate nga ak karakter baketeng promise mo badai u bajunya trok por badang biang kamet kapat te kadoni ka jingstom jong ka singkai lele ka ba perlong nga ba namla su banyak trok te nga sapoi sa be hang tu snong rengkat bat ki wegi characters jong film te kalong ruba ngi ya itu itau bai be ngi ya jan te kata ka character jong
ngati nga akum uba complete but hagni ka film uba complete uday rang ba snong haju ka paru uday unong yalap niam te ndadon bun than ki ai tong uday ba it marat ri way blang ru Ba kamlor ni kan dia. But uba kat kum ka advertisement bangi uba di uba complete uba long incomplete. Dia ngapa nak aku maya? Dia pak jong ate. Hey, what di ba penyak itu kuaya mencuba. Dia keberat ngam tuk sun ong no. Ngia de silok haka film. Oh, ngia de silok. Bangi kami akran pada ladon kumba live house nam iya. Ngia salang, ngia iblang haju ke iya ngia bam lang. Tambang imju akran. Kidau tom long menyatu. Kedau kam pelang ngia tu pada. Hidon hi kedau. Karakter jong apa gede Livingstone. Pada hakni ka film ngadai ngadai way kun marway jong kong Miss Helen buat nyasa tang arngut haka family the rest lah ilok lakla ki way lakla te diga jingdon rengkat jong ini pak ki way karakter ba nyilaban nyilong ya teli bat I don ru I Miss Helen ibangi kot apo ka film te mai de kemi jong Livingstone te mai ha ka jing ya len ti jung I ka jing lok temen jung I la hi kai ru yangi hakipor bangi dang kam kena kam samla te mengi baro ya I ngim nang shu ban kot dok nom ngi kot bi Miss bi kai hadu nga badi kun ru khot badi miss Kani ke jingya lenti jong pi ba Richard ba Melvin baya wat la fai I pimpat sudah kam ak hak sibun di film nang tai ba jitu iba Albert ka jing pair jong ka film jong iba Pradeep kalong dakumoi kalong unique kadon ga khana nrai kum ki wei ki film phila ban batai company halor ke jing thau ki film jong iba Pradeep Katu ti ngada ongai fi pendapat kipor na mensuaru kumba isna ka music video mensua. But kiwei ru kisna hi ka music video ka kupor tamba pendapat ka quality pendapat ka content ne ka storyline hang tu apa ka music video ru ka pher bak la bak hi. Kumta hi mentaro ka film ru kawan kum ju hi. kadai ka jingdon ni kata ka experience la ni ka idea la ni ka jingnang kata bag ka pher Ka pher kata ka experience jong i. Hindi ba penbut tenang na ki ki film kung ki Bollywood na ki Hollywood dai ga kabi kwa ban itu me I gamot idayu I jingai trail de di sasna ka film sasna ki dialogue but kaper na ki jat film da pikali yang ai te nga syam ba kadai ka rukom ngam ka kam ka popin pher I kan ka rukom ban sothu ya ka jinglong kata ka I ka bungi kot ka cinema ke I ki benta ki ba perlong ya ka ban kelalong kata ka finished product mo kata ka film ka bala dep kan nga try de kataru ka don hi la ka jong benta ka rukom ngam jung I ka kam kan ba in sala pada ban batai ngi da ka jing sai kadar ba ke I ka ba ikwa nangi kan kum ki kita ki teng shop ki puron mo tong ni phai beng sakane ka halang khabning ka film kani ka film kala yo kitu ki award na sa barrier akini ki film festival bansna ai kani ka film de haudu bakanda pau katto kasimpor hadu kanu ba filna ban pandap ni kani ka film kani ka benta kani ka jingsna jung ka haling khabning tinga smo kada simpori nomor ba ka wei kalong ba kumba ka ya I ka ta ka jingdon kam ni shoot du haki ayong gi ba pher te ya ka taru pinda pet ya ka film ha ka screen pinyu I ka jingkla jung ka ayom ha pedeng jung ka jingya lenti jung kini ki characters mo te ni sedang kumba arajar apwar te arsnem tam ka simpor yang iban da pendap tikna hi ya ka film hi kan long ya ka benta ka ba day bat ka shooting kam tam itu khanya sa ya tu ka jinglek sabar ni simanta kini ki film festival filet nongkong hai ai vio ka award baar ai balai ngatrai lai taline samtli la don itu khana sa spana tu Baik, kawai kalong ba ngi don box siya ba ngi yo kata ka jing kershan man hakani bon ya don lang I Albert berngamo siapa Russia Yaroslav te katu kadai la ka jong hi kawai ka film festival bagi yo ban simanta handai shwai kata kadai ka
jing job jong ka film hapo ka Moscow International Film Festival ka bai let mi khangat ladi ba Pradeep hi hang tu ngiyo ya ka best feature film, best director ka Netpac award nang tu ka wan saka Kolkata International Film Festival hang tu iyo ya ka best director award ngiyo ban pha ya ka film halik khabdeng dang shen manakani supo Sri Lanka baka long ka opening film jong ka festival shithe te hadin ka tu dang shen shushu iyo yang ka Jingjob Chapo Pune International Film Festival but kawai ka ba ni so dap jingkmen ka long ba kini baro ki festivals ki banga shim kerteng ki festivals ki ba rim but ki ba ki nongsna film na keleng ka perthai ki kwa ban pha ban yo ban ya compete kan te ban job kum ha gitu ki ransan ka long ka ka ba pen so dap jingkmen ba so na thare Kandiat mo ba Melvin mo? Marako to ko por ba village po Russia, Moscow. Ngai ba fi bat Albert pia phong di jan tan rai la jong le. Kai ka reaction jo gibreo to ko por na batai. Splendid. I mean kum priang jungki yangi kalong kabapen sotna adu kata ta namar ba tiknangi kam iperi mo sabangi one nation ni kathan bangin don chati te ka ngapet shabar ki long very accepting ban yu ya ki brio ki ba pen ya ka jinglong tan rai la jong te ban pen ya ki ram ki bet la jong mo ki appreciate ba kata but ka jingshon dur le ka so la nyong shu namar ba baro ki kwa ban wan ban ya kumta mo ban ya shondur lang ban ya kumen lang te ngatharai ka di ka decision ka ba byang hi bangishim baro arnut ba haka sngi kawai na ki sngi jong ka festival tingin dei ban ra la ka jong ka riam tan rai ke Idegi janyu to jan rendia ni kai pe phong. Jong Albert Jong at ka jan dia. Nang ta dei kaktien ro ka wei mi kwa mi krente. Haporo petskaw ka film skitu ki festival paro pen i ta ka jingkran ka dei baktien khasi. Sudan subtitle nga tharai. Kumno ki ka jingkali jo ki bres pangaktien khasi jong ki kali ka ktien yo ki nong India ki bor ktien kila ban expect bare ktien Hindi ktien iu dai kami man ka ktien khasi. Kai ka reaction jo ki breu. Ka peni hadu kanu ba ka medium jong ka cinema kala ban keren ya ki bon balang syaka perthai brok kawai bakam dei tang ktien hanrei kadai ka jingam jong unong pet kai ya ka jinglong jingman jong ka film ni kan te ndala kut ka film ru kita ki jingkli ki bawan na ki kalong ki ba jeli hadu kata ta ba teng mengi ngi syam jinjar ban batai ki ba balai hanrei ngi suthu pat lemba jong kata ba kadai ka jingam jong ki ban pet ya ka film ban suthu ya ka kan ka ba long ka ba janai Kabalong ru ka jing sarong ya ka jai ben riu jongi namar bangila ban rai ka kentin jongi ya ka ktien khasi shaki wei pat kiri ba ki wei pat ki jai ben riu la Klampap ho Ka jing syam jong am tuisien pa bangile sport Russia. Ka ktien ki klem da concentrate than nga song maki ki ba kum ki audience ki kam concentrate than henry ki connect bahabat ka story te kata de balong lingo ba por ban let ni kong mangi nang por khat ba tip kan so thu na am ka story jongi nang daga ktien jongi henry lingba ki tu subtitle but ka storyline ka ba ki ya kalong phla ba ki connect hadu ka ta kan hadu ba dala akut ka screening ru ki jingkili ki bawan ma ki ba mangi ki artist ru teng klem play jingbut ba baka longgum ka taru henry ki kelipat ting yo jing pen sai kelas mangi pa Pio re kalat bani tu khanas pangka Meghalaya. Nomor bun kino buat kino India ki bun kim tip bahas pang Meghalaya. Septele sari pareng siong no mo ya piong na India il jong te. Kila expect na Mumbai na bahe again. Dai kaden Meghalaya ka le se ba pi ya tu khana es pangka jegi tanat jong Meghalaya sigi breu le se ka ki sing ngo anem kadang sekendong jong kari India. Ngidon ka jing ekred ka ba shibun ba shipang ka jalala jong shipang ka kumlong kuman jongi ki benrio banashani mo te ki donru ki blakular bat ngatikna ba maki klempap kin sapoi ban wanshani namar ba sotu bat ki da piakren sotu ba shisien ba ki maki ba kin le min kamut kin le ba te ka don ka jing ya pliu jing mut ba sutna
but kata ka jing yakren ka penlong yaki bakin kamwat jing tip susu spang jungi kan kum ka jat ben rio. We had plenty of questions. We had, even like the next day at university here in Yaroslavl, we had a meet and greet. So we had people come in and they asked questions. They were like really many questions. People were excited, and I think many more people are going to attend following premieres that we're going to have, which is amazing. And the actors did a great job. We had Pradip as the amazing director. So yeah, I really liked the film. Te hadir ka jikli jo iba khenwa ka baya deba response jong kini ki banabari ha ka baya deba ka nika film ko tingin phadiang le se ka nika film ko jong ni ha ka baya deba ka characterization ka jong phimo kumbang yo iba ka pair na ka nika real life ka jong ka ek ba pi ha ban le ban fit ha ka to character ba le se Penjerong sniu, penjerong kemain, naita ka face cream, sunburn baik tu, mat ingkong, iyong baik. Kata ini. Ila adon kan, benar cuba i sniu itu main. Hajan dari, Beliau dah bersisa, beliau bersisa. Dim. Beliau, beli sosat hadu kan ni. Tiku mia sha iba reporting kong tu kasi nga rekod itu party ang ba hap sengat kan dia. Hap sengat ang ba mam tu ke dia kelong sulong pat ni ren bok wana syu kun dah. Tu jing sengat ko na jing lang syu yu ko na. Kalau ka yarap ik film ta ka liang kan ti ski lang film pinapit ngarang rekod lang ya Poi biang sejuk. Am poi kam ju pa long dang dang hiari yu ong ru yang awat perka yang wat tak sunscreen wat ni kata syong yang wat wan dia babri re ni Ya te hari ni film ngayo double role. Dong double role lai pel ngak war khajna. Namar ublang ngahap train. Swaban shoot ya ublang du dang red ngelari ngelak train utau ublang. Te utau ublang walong so perfect natang sukot ngau lawan. Kadai. Te ya utau ublang ru nya shoot lang. Mereka bersusi kalau bahadian kat nom tu hadian al season ni mah. Ni utau ublang menwara biang te isngau baka jenjak ni pak ri no ste kan. Dalai utau ublang lah satu. Te hadian ni persang biang ban train biang doi blang the biang doi ban train tang ba hadian ni khamla bu le kumbale tu ban kong. Te pila mno pihap carry forward klub belang. Yang kadon ka jing start jong iba Pradip director mo ba hakata ka kumlong jong kata mo ka situation te kadon ka jing change ka script kandia. Ndoi kang knyal ba Melbourne nga kadai film ka ban nangkong but iba Pradip ka ba ka jing change ka script nga try nga ma la lek siang la lek shoot ngu la yo phone em ngim tang la change na script ya script ni don cimpen kelas ni soi hantu kelas momen ru dang don bet ka change ka script but ka tu ka shot kam jerwai ka kam dan script ka tu gede bi chutau yang tu por ba shoot Kay tanat ba? Kay tanat ba? Kun mau iba kharpri na ong syong mani pria script. No mentoy kan ni syong tu yo da ko wei. Ba Melvin ba. Pihap an ya gain weight ingai kam sengat dia tu film. Ani film tip di por hab long por yudu nga gain kam bun hayudu nak poi hadu 80 na 85 plus. Dia akan ni pat dengan kelamla su hadu 80. Ba tamang las ngai hadu ba. Teng dengan hablet kawai le ne dengan hablet ni stem along le ran bi. Kibri balik las ngai kan ni. Tang ba ngam ju yatu pat ba long. Ngam ju yatu bit ba kadai ke project kam tam ta. Ngam su ai down kom nem tai nomor ba. Hadu bandala release sisa ka film. Tikin sai tikin sa suktu ba balik ka long tu. Kita pinapit baham. Pinu iba man la ubay pitor thili udap de khana. Knyep pada mo jan buan ap jong phip la dan bentawe ke film jong iba Pradip. The knyep pada ko apin matai ke jing smutanat ka jong phile ni ke experience ke ba phi ya lingba ha ke ni ke film haling kha beneng. Kawi ke ba sultanat kalong bangilong be kumni bangilong hi. Ngia itu itau ngia jan te
ndang nilai don hapo set du ngatrai ka pau kata kan ba mdei shu bangi hab ban pretend lani ban act lani ban hable ke ike ba kham jubor namar class 1 lakawan ladi kan namar bangi la ya trekam lakat tu kat ni lai don lang te kadai ke ike bayarap ngaso Hapo ka set tinggi long kumbangi yang sak lang ka juga yang kan. ho Tunan. Kita long by family gum tu the next day la sham sta habia ke kata bji oh kan du bji ka call time sa ndre bji la hab ke chol thiana la spen thia jabarsti by gum tu pat ko thiaro hab thia ni hab ke nang sta tina ta tu ka sulong by gum tu Kawai benta jong ka kani ka generation ka benta mo but ki cinema barbor hi ki jupen iya gini ki film ha ki cinema hall benta ki lami ni ki OTT kini ki platform ka hakano kom kan kata ya ki film ni kala mo ni ka dang kentiu susu na ki film nomor bun ki bri ki la bani iya ki OTT ki mendahap lek ki cinema hall daong na kalyang jong ka ban lemi sa theater ban pe iki film le se kala ban don ka kata ka jingta handrei hagaju ka por pade namar ba lara nga ken lara PI ka film lamba ju ka OTT platform te kum kita ki nong permi film nong sna film kandoni tharai ka jing mentoy nam ta jung ki mut kandoni kata ka jing nong lani ka jing te ba kum ta kan nam dei ka iki ba shu IA mo handrei ka tu ka culture ban lek support theater pada kan long kumnu ngim patnang ban ong namar ba kadang long shen mo kani ngin hap pek ka trend ka long kumnu kan dalami ka film kan mo tamba nga thrai ka dehi hakoi kalyang lu kata ka rukom ban kentiu yakini ki bathang ban don menta ki kam shna film ki company film but hangnu nga thrai kan sadoni ka kenja balance ndala nang ya ki sengi ki por kan kini pat husu halo kata mo banyak kan ban long no film nani ban don bentah ka film hatu pisngo tang kende tang ke jing sngo tenat lani kala bande kalat ka mai jok po yanuri no kejing sedang jong ite ka long kelas long no ka hobbies Kecing sultanat. jing sultanat kam so ban ong ban kamai ban survive tang na kene ka kam ak film te nga thrai Senia patna. sene pala Nimpat dan Kumar ko bihab don bin sim jingai syar pada ke. kum ini ring terang di punya best iki film. Dia kum mga nga ande ikum pori ba predi ya itu script nga best kini film so bang ini characters we thought terang ta yang kuat dan bentalang kalong na kecing sultanat tapi kuat dan lang ini project sebenarnya dan ni tray lang national lang kum tu padon ong man kamay te na kanian kamay jak po te empat ban ong haru kata tu sini tempat long kum sebar and plus moreover fishu power thai fishu long famous indian hakas nong ka thau jung ibarit ti bak bak nu kita hi manong ban im jak po ti patlah hi adu ta ti dak simpori but plus point kendiat nam ta jongi ka shillong ba ngiyo bentah ki international film festivals gitu the plus point ke gitu mo plus iba perdip di plus point hi adi la ka film juga perdip aish di kerdan kal kham hen ja kan tiak kani ka jing bom la ban survive tungna kani ka kam kumbo pi ong ma kadai na kanu ka daw se kadai mar ba ngidai jajmriu iba red bangi ak ngile yu hagak tien la jong bagi we perkim sothu ne kumno ne kala ban long mo population kala ban dei mo ka ta ka kawai na ki daw ba kiduna ki ba pe handai da fi pe pada menta ki film bami ki la ban poi salon sar namar ba ka subtitle ka don te kadai ka jinkli ka ba kata namar ba kawai ngaso kalong bang impat don ka proper structure jong ka film industry we don't have an industry me dan pi shawai ki don ki forum la ka jong ban address ki problems ki artists jong ki filmmakers jong producers
Ni sini ngidon ki kenhun mo. Andrei hadu kanu ki lala ban pensngo pada ki jing'e shisha basyam mengi borok ki baydon bantah ka film industry suruse ngaso kadang don ka jingduna kan ndang lala ban penyo so ka sur jungi ba hangno le se kala ban long ke ba khamba ban mi lamba ka jingdon bantah yo le se kan sakham kiu kan sakham mi susu kita ki lat ki lanti ban imjak po mo handai bandai tangna ka kentian tengah try kamde ya kata namar mentap ala syaban shalan ka film ju pikal lagi An mar balai ngakali ya kane an mar ba niu i bakat menang mi kisngi kinang mi kisamla ba sotonat ya kane ka ban ak film kam ak film ki film khasir ki nang mi ma nrai lada kum na fi wenu aktor ba pa wi nong kin yo sneo ba pimla ban im dam ka du jingkerman no ki kala bundul ki ya sakmat kala bundul tenang ta sakwe mo ba melbin ngan ban rap dan laju mo kanang ba fi ong ba ya ka film la ban salan sak keleng ka perthai nang bagi jingdon jik subtitle ya kata ta ho marngi wat ya ka film China ba sutu nya pe kalong ta te ban pen bha su pade ya ne ka karkhana film makane ka state jungi pi nam ba ka dan kam ba kin don kita ki institute ki ba byang ban ajk ya ki nong ak kum ba ki long ki Bollywood kita lek pulis wan ta ki wan sa kam ak tang to ka ai ka ba film ki pemi ka ya je tanan Tarai mon da ki nok ak am ngiran kam ke agency te ka agency nam ban even ni ban ta ki aktor ki actress to kan ki bring ni yet to ki dor ngi la an bu an to kan ki em ken kum ta ngi la ban le bre ngim dan nya trai mar we oi to dan ki bashim ak film tang man yo ak rut le biang kini le fo firu Teng kata kan Dari dah buat lagi itu ya. Dan kajing li am kini kino aki aktor actress untuk kini dia nak through an agency am kata kan kila am kata kalian snow kan banwan biang suka jingkli jung pi swai kan ni man tandai sakawai ka jig jungi shane ka long ba ngi duna plat iki theater pi shawai pi plat ka film season plat ka baduna shubo shipau khat art di ka theater hakaju ka por hakaju si hakaju ki timings kiat hang ni ngidon tek badon haslong shawai ngam tharai kada ya yor kata ta mut ni expect ba ki briu na keleng jong ka tang na ka ri khasi jantia bakin wan shalong ban wan handai lada ki don lupa ki theater satu hadu kanu ka jing pensuk bi dapat khat mut ka ngatharai na kaliang ka kam pisa pilan ka kam yo ka kam kot ngatharai kala yarap susu te ka theater ngatharai ngidon kam ban kam don susu tak de ka wei ka ba ki ni ki forum na ni ki kan hon sna film hajala jungi ka de ka banung kong bagi bu akman bangin don ya ka theater la jong namar ba ki theater hang ni ka wei na ki bang tip ki sim san phau na si spa te kala along shaba palat em ka wei pade ka ba de bat ka ba pi ong pi ba ya ka ni ka film khasi ni mla ban ra than shabar namar mentang ila ala bagi don subtitle kam de gamta pe ka ni ka film halang ka beneng ka yo ki award na shabar jong kariru ti kamut ni kaktien kam dadon kame nama gade ga long kala long hi ga international language ban wan rai kata quality pitrai kam dei mo bangin don ki kinja workshop ki balong regular bangin batai ya gitu ki nong sna film ki nong thought script ki mdei batai long bangin ya mir hon workshops kita participate ki ini ki film festival shabar kablet shabar kendu iki nok shinaru bet communication film ya keren kan nantu kan fin yo ka jing kata ka bangin nok shina film hang ni pada kim pat don ni lain hibap ready long kelas dang mentang i mo baki las dang ban pa ki film keleng nam ta ki festival so ka jing shajet jing bam shajet kaya la jong ndai kilaptip ya kelat galenti kan katar gladi ka step in the right direction Te habangi phai mbayang mashuni ka film han kabeneng kumbangi tip ba kadi ka film kadi ka dream project ring ba pradip mo kumbai ong hak interview bala dap dei habaya kran mangi te ka ile se ka bapin inspire yi plus ki tip ba kani ka film kadi ka bala bu da ka bu jingmut house nam ara ja sa punyo te ka ile se ka ba inspire yi even chnai ni film shiti ra ka tina ka janjong pikum ki kas na try lamba ka jing ya thu khana jong ba pradip yangi yanga khamtam ngam tip mo yo ila she lang hi kadai ka ba ila pen wandor lalu mensua dang don i
pa jung imo but kadai ka project ka belong close ka pi ong pi de lemba kata ka jing Iman Siam jing pa jung i kata ka setting pada ba set 2047 ni ka film tengah try kadai ka shibanta jung ka banwanra ya ka jingmut lemba jung ka film te kumakalong menta nga try ka show i kata ka rukum penwan ni kata te gamtip kini yo kidon na kaway ban ong tamba ka setting te nga try it's purely ba penwan dur ya ka jingmut jing perkhat jing sotu jing i ya ka content jing film kan nama ringi ong future se perkhat be yek ki bala kham ta wala kham ki la don ki industries ke en rekan ki film pakai kalong ka compare te khandia ho ishan ong hai kan ni ruba kan ni kam dei ba ni kan tho ba ni pen i ba hadu araja sa punyo kan yai long kum ni ka jingong jung i ka long ba ni pen i khang e kan ni khang ba kan nam long kum ni kan nam long kum ni namar ba pi manga ma pi ni i dang ile keleng mo sekitan nong kendong sunu tharai kapor bangilek mansha shi post them mansha bat dangilek yang mentaru kidon ki jaka ki bampat kala kidang long kumju temut kadon ke i ka like somewhere mo ba bali ki kim kiu bali kim yo ai kita ki surok ba bali kim yo ai kita ki jington kam hasno atau te kalong kum ka jingkli bangibu kala mangi kan ba atau kan long sisa kum ni hau arajar sa punyo ne kan kam ha su kan Logi laban ong bakadan open ending kini ka film. Open, yeah, I would say it. Kadi ka open ending. Logi haban perceive ki audience kan. Audience kin ni haki ba kin so thu kum nu kai kung song ya ni ka film ta kadai ba ka migration ba ki khon ki lek ban pule sya sor te suki sa tang ki teman ki bam kwa ban but ya ki khon ong ba ki khon kim kwa ban yalam ki mki hak jing teman jong ki la em tu jaka ki la he la sam la teman tu jaka kim kwa ban lek te lada ketu jaka kala nang duna sinang duna te development lu kan nom don show kata ga jumut jom film but ka ba ngasu mudur mga impat itu ya nga hang tu halak du lada feel like ketu sinong lak du sem sya ki lieng ki lomta dan tunum su dan basa dan yu nrai ki don tang senrong yen ki dang don imak iba predip lekai sien sto nala po yang tu imat isa bu akhli dia masuna film kum kene bak sale shoot sundan nang tu ngasu tarai mga manake pipila akla arpo tadi tam egi film pila ong tekai ka jing yo i la ne ka jing sneu pel de na ka bapi ak men shwa ban men tam ta ka manang mi ki snem nya ka yang ka kam ak film pis ka jing sneu pel ka jing per sneu la kam per kam kiu ne ka nang her ne kum no ne ha ka jing lap jong pi sin pet nga te kan la nang kiu film ka ba nang kong du kamon ba juat ban por ba shoot ki da thau do pita distance kan no ban yeng ki da ruai do chok ka komut pinyang hang ne pin kam kum tu kum kita mentam don kam su kum haki tu pot bi hab dal adap ka film bi hab like dubbing ha studio mentai gitu film don kam su nangta ka ba kong san hak tu ka por i kamaram shua kenal am ba thiet karil ha i don khal artli na khan du tli pison tu klak lalut kumjuru ka film ka ring ya tu badang ring ya tu kaman bajuat ka tu karil ba yu lalut hab le kal kata ban man thiet hadu ni hab song thaj artni laisnya hadu benda poi tu karil kal kata mar tu por ngidang long ro nyimpat yang tekat sikot retake back man kapor te kalut king ketukar deal ke bakil la estimate maki hablik thiet kong kata tikini ki ai ro khat kamut i ba ka film la nang kiu ndai su kum ni por man su bat kala kampen suk ru mun su te ngasngau jenjar saban ap man su ak te ngasngau ba kasuk ka ba kalong ba hadabing kan hadabing phim don ka tu ka man siam ba pidai sisa hang tu te phi song ban ya hang tu bi hab pen bot
ya tu ka song jong pi nang sem jeng hang tu then sa tu ya tu la like kemut la record baik hang tu hapo set hi haba kani ka film ka ba phi don banta ka wan rai kita ki khusnam ka poi shabari ki briu na bari gila ban itu ya phi badia ka ktin jungi ya ka Meghalaya hakano kom ngila ban ai men sim badia ki wei ba penmi ba snai gini ki film ye ba kiru gila ban le kumta ba gila ban compete lang om tang prakhasi jungi hindrei bat ki wei ki film ki ba mi ni ki wei ki jelaro Ngatharai ki sotu EP ya ka jindon kam kuman hakani dangshen ka KSU Laban Circle nga kan mau ka penlong ya ka short film competition kadon ka jingete ba ka Hello Meghalaya lele te nga don bok ban sajit kung we na ki jury ban pet ye don laingut te ban pet ya kini ki films andang la pet ya kita ki films mut UI ba kila nang ba manta ban penwan dor ban sna ban shoot ban direct te ngatharai don kam tang ki lat ki lenti teng teng ban yo ka jin tu akanur kom ban la ban nang ban yo lat ban apply nam ta ki festivals ani ban pa nam ta ka ni ban pa nam ta ka tai ngatara inda ki la kham yo susu e kata jing nang le nei kan nang kio susu andai ban ong na kalyang ka cinematography direction ngai ki la don kata ka jing tu umdei bakim nang shu ki nang manta pada ka shong stang ha ngi haki ban sutu kenya ki ai kita ki khana ki ba phila shisha ban ra shabar ban kring ya ki nong pe kan la ni ban kring ya ka jingmut jing perkhat ju ki bakin pedang hakanur kom ya ka jinglong jungi shari ya kan kum ka jat ban rio ya ka bangin shubut teneng nang nu mo ban penwan ha ka style ka dur jung ki film Bollywood ile ban ya balik amta boleh pen iya ki khana ki banang ni ki bolong original ki bolong true to the people ke kum kalang kham neng ho phila ban ong ta ho te tharai ha phi kum kino ak film nei phil aya lenti ka tam nak film don bi ipori ba fi kan mau sa ka jing im jo fi tharai po i jing sabar khi nei na por fi ak plan ni tu kan kan buat kan di pegba kan public ki babelai sa ki bun fi nomar man ka film te ka don be ki don be gitu ki special moments te por badang ya shoot por badang ya don lang mo ba ki sa sha ka jingmut jung perkhat kan Tum kadang tu koi scene am te ya. Misalnya na. Oh. Kadang tu scene tinda dari tem tu ni tempat dalam kami ya shang tu ni pet ma di aku ni jong Albert di habiat ke tang scene habiat ya Albert ni ma di ya kin keteng jong Albert atau film Livingstone. Ya eta ko si jai khat Livingstone kami sebagai cha beneng Livingstone ni halava ngau Albert tu lek ki bang tu ni siapa perkali dari Livingstone lah kita si beras hasil beneng kan kita isi ni aku ya kenal saya itu ni aku merkian dia pun lagi scene kiba dia nanti tangan tu for shoot dan sekawi apa kadai ke scene apa yang mana bakar puri but oh ya ngidang don ka jinga seng apa yang mana dia jitu lawan dia layu e shabar telah ong ba perli ba wat nam state than ma te sedan yo kan jitu bat hak ta por along conscious kan ma bla ong benda yo tu ma la ya kama la nyo la le de ki yo i ba perli ba adian ki yang wat ndai ba pinyo sisa ban pen i ma su tang ha clear kan sa sinyo tu dai ni kong tai sinyo Untuk saya iba pergi bilang kamu apa bershoot ke bilang strict mentah te la tam Sophie iban compare mentah ba mensua Jadi vi bengalak siam kan. Kamu ada vi biang kikam kijam berkhaj ba sultanat bah. Dari filek bakla ya ka bela hikai te lakun. Lu kata hilam. Kemudian ka kami te imkwa ban compromise.
Rekam ite. Lamong strict tambah long serious kan. Ilang serius. Kemau menshua. Muncul dalam show mentah deh. Menshua i. menshua Menshua de- itu day mati kemau bedom meriang ha. Mensure the bama. Hawa. Nak kemau day mati belong dom ha. First time bak ber ikan ke. Siapa bagi yang terhilang apa jingkerman jing itu ni itu port fi. Ngatek tengah si ong kan mentaro begini ki jung walam jung golden ki dan lang tu teng ki bakla tengah si ong kan ibadet. Wan sabi yang seketuk dur bariam jung piti. Diam sengah popik tengah main lagi kini terus ni. Got it. One more 85 ago. Manu ba kham long shoot tia bhab na ka group. Ki remember ke chong. Pi. Idon we are like. Itu deh. Kasih mi kipor. Teng iba Melvin ilas dang teng iba Albert, teng Baya, teng iba situ, teng manga. Iya, teng. Ini become Melvin ti become best man prang am brio. Teng ledak bam jam mi layat hat ko tenti bedom ti hab pasha isha ka hotel. Ya be pet bi kendong kan hot beting ya kendong. Chimi teng kendet ha. Saka por shoot por liore te bot tliam mas dai. Ni la yeng la concentrate ban sengap situ la ya ke shooting tu Melvin lawan ya dia la ra ban pelang. Hari ki clear ki bet ha mai. Kena sejuk por ini ke film. Arsem tam. Namar ke winter ni ke bangi shoot Portlang ni don ki bun bentar ni lihat yang. Kada sa bishate siya Nia vision sa ha. Tikum do ka experience dia per dia sa lah. Sungguh lah. Kasa aku biang. Jan artelina lah itu lagi jakasan deh gila. Ki kalai itu. Haka jing ban hab don betah ke film kan. Kau ini ba film ba Pradip kau masuk tenat duk kalang ba. By intrigue ki artis intrigue VIP. Ngalalai ki production kim treat VIP. Kan baik ba katri lawan tak. Rai yang ba Pradip ite ki artis kem intrigue VIP baik. Ndawan syang bam ayu kajal ada bam breakfast ada bam nang nu melit syau nang hai Finland. Nano silong penbiak. Facility fi alot te berakat. Ya Allah. Nang ka payment kam juslan. La adat ka kam payment kelabut nadin. Orang profesional. Yang don kam bengelit keli. Tu kumbala asu kenduk kikiwai te hadut na la mi senam thamai la mi senam rim la jenjar. Buat thamai la kelari. Pihak banyak rehearsal kini ke film. Ya kini. Ni. Kita dah cakap. Rehearsal tambah script reading Script reading. Mesti dan script reading kumto. Jadi yang pak crunch funky characters itu crunch pang beli ni long ni ta. Sure habis going habis itu bayu. Beli pihak beli beli itu inselek long ban sutu bahaya ki karakter kan. Kami yang habis jitu yang ni di kumta silok kumta explain mah. Bagi mi keren. Medan jingya jantinya dek jani dek. Yang apa imju khot di harsal mensuaran nadu menjuar du first film. Marilah audition jangan ham khot di harsal ham khot ai abek script straight on the location. Then dal ayat suski gini ki artis long nervous dan don mengah. Lah ham you. Dan nadu ka yudu kan. Isong M piru pihak wan lang hab itu iki artis nrai for shooting long nervous. Kayak nga bisni lah fi na. Fi late audition klem lay la ice cream fi. Ngarung late audition mentah kamon macuat. Klem kot yang. Long naman tagi di film so pihak boleh audition memang pone lah ya long nama long ki regular cast and jomba Pradip. Lah itu telah tip te kan ni karul you tu kau long fit. Ini karul you tu long fit. Long Ishmak dapat kat party no. Em sabar kan ni ka film karakter di tang Henry Ngut te long don kamban ban penyanyi. Yang tambah encourage pada ya ke audition kan. Wat yang ki artis berlari masuk no. Andai man ke role ke pair pi. Te don kami. Kisong ki role kan. You should encourage but they ban one don audition. And ye let they. Nak kemau film ri dong audition. Film onata dong audition. Hatu kalau
apa dia ke suk ne ke ba kham jenjar ne ban fit in ke karakter ke ba pi yo haman ki film ke. Ihap ya persang hi namar ba. Lada ngisu ong wet nyila lani nyemla kamla man em. Te lada pila kendu bat director la explain director ba. Ke karakter jempi kalong kumta, pidi ban long kumta, pidi ban put on, ban penduna ka wait. Piyaj accordingly kum kata te lada pila ya yo ke script pila pulie pila sautu pila nang ngam jeliu shu ke ngala ban improve ke ngala ban add on ke to script kalau munta ke Kebun ke homework bang ni kum artus ni hap man lek kan. Abi keren with director tim sutu bai kum ka pa jangar perkat ni i perkat ni anti abi keren ni apa ya ka ju ma. Betang haba tiara hap perkat la saya. Yuto. Kajulong ta. Ting the I script main tu ngasih post up. Ni la song pulie sa gambian han ai tu mah. pilih bidang yo ko mau wi betamai berjuang wa. Song baru asimit nang tiak sia. Pulie gitu. Jaj badal lang mat pigi aktor ta nomar ki pajbar ki kajalar kadan kami ki khubor ba baham banai. Mantang dan lang bat pi ba albat ba Melvin manta fi ka perthai manta ka jing kandre jong drop la palat haga to ko por fi ak to film have kalong kum do ka jala bat kum kalong manta por drop la batai Gang la ban keren kata namar tu kipor nga dang tray bat ka United Nations Office on Drugs and Crime ti yang aki attach bat ka New Hope Center de-addiction center ti aka benta ka jing dan junga hang tu ngai iban ru tu kipor ka don ka jing kanrai hanrai kalong ba ngidang kum ka society nga so ngidang long in denial ngimpat kubur ban ong ba hoat ka don ka problem kan te menta pada mla su ban buri nomar kala pau pertai hadu kata tama su ban buri hanrai ban ong ba ka klem don ha tu kipor kan ne ka babakla nomar ka don pendapat tang ya ke population haki di addiction center haki tu ki paru ni teng don jentia balat nam ta ki bedon kam one nam ta ka di addiction treatment don jentia balat kamut kala kendrei na do tu ki por kan andai ngatrai in terms of volume maybe menta kala kham nang kendrei su andai kadon Kalau sedang nadu tu ke puar buat unang thok script ru UI kata so thok tangba ki pajba ki empat accept ki empat pedian ki empat pedian ya kata ki dang penburi bet hayeng asam lalu udan ke penburi bet de kata ka bang akwa on penwandur fin mar kum ko to ko film have nei pe ka jam tam to fi akwa on penwandur ban on fi ba kino ki film ki don ki khubor kin ba om tangi kinong pek na ki bor sarkar mo bagi bisar kan poi kum ong fi hal kabneng ka target de belong kum tu te nah so tadan ba kata kadai ko ina inuksa kita tu film have ni EU drugs ba ka sarkar ka haban pek ben kami ka ba ak tu film bat ka cimut jong tu film ni kemen makan ne ka film hal kabneng ru kan long kum ta ka sarkar kan pek lang ka jimut jong kini kumun pen urlong ka jing trang jong ka kanhun jaga hal khabneng Pintin describe ini ka pintin hal khabneng di Ellison Field nila ai lupa ka kerteng du Shaki festivals ba let chabaru kitip be kata ka kerteng di Ellison Field kamun kai ka jaka ka ba hajing mudur kan Ti khadu en akal janga long parba pi shoot but haba pi ibia ka final product fiscal kumno Hunjrut kalong kumba pi expect palat namara hapor ba pi shoot pi so thu ba ong abaklang tu tangba ni bakla ni para ba shoot ni thu ni yo emo tu baklang tu hendre de la poi ka final part kala pair kala yat kala flow lang baro kala long ta Yang kermen bagi bak bapet yang dia let's say ha dah kala release tekin hunjrut kuma pi ong ma kermen ni katai kan bangi la poi sak bakut jong kene ke jing keren jong ni ngakwa ban tip na pilano gin pelaj pai ba ni ke film but ka khubor ka message ba fidon man ong shek pai ba ya kani ke film ni ngin sapelaj ha ka san Henry Tarik March hapo State Central Library
ti ngakermen ngakerpat ba pen ai ke jing kersan jong pi komba pia ai barabor ti ngakermen hakane kan tiru pen don rengkat bat ngi pen wan kersan ngi bat pen ai ka jing i ya kan ka jing tres tong jing Riu tarik umach. Hadu kadua tarik. Usus utama auditorium. Kapor arsiteng sanchiteng. Tikat tu kenapa artaru sebekut jong kan yang keren kejongi hakabaya dei bakini kinong ak jong kan film halang kabneng. Tigi kentu piki pat ba ki bapet yang keren kejongi ba pinlet pet kenang yang film jong iba Pradip Kurba kabaan perlat pat ba hakan riu trik ulber ara japun riu ha usus utama auditorium. Asyik doa hitang wah. Mes Helen lagi aswa cang. Kan long kumno sarai. Kau kang ngamlut barok spok hendak. Lo ayak tu meh. Mem tip isu na. Ngam susi nama nak kemwat dia jing kemen ka jo ka jaka bang du ya ka. Don ayu syahalan. Ban sui i kan yang kalau kam dah lele. Apa mat tolong kerja kan. Eryong Kita pin pet bha. Pin i man la uwe pa uwe pitor thili udak ki khana. Man ka jing khang kadan ka jing mi syakoi pat ka jaka. Tip syuk kan long kumno lah dah. Yap semana-mana ni. Masya kelam jeng ruai. Cuma dur di mana keteng ruai. Mudur cerai you. Jailhouse Rock. Pidan dukan marbam ndai compare la ka bared ka pidi harut surok ni ka bahe kum ki restaurant bat ki wei ni pishat roti shat cake bat ki wei na ka benta ka koi ka khya jong ki pat ba nong bam nong di pat ba pinyo ka jing shania naki pidan kam bandon de ka license ka papaka ka bala ithu da ka an kata ka Food Safety and Standards Act arjar henril link ba ka section lai phoi iwei kam de ka ba e ba pinyo e ka license pila ban apply ko online link ba ko website fascas.fssai.gov.in da ka ba pi hap an upload ru ki kod kisla badan kam kat kum ka jajing kam jong pi pila ru banyak kendo ki designated officers lani food safety officers ki badan hak office terekam jong u lani ka district medical and health officer habro ki district ki badan hamegalaya latno tang ha is khasihers pila ban let bed chak office terekam jongki ka commissionerate of food safety ke badan halowa lachumya naka benta ka kot kakya kinong bam nong di lawan ra shapi daga commissionerate of food safety government of Meghalaya bat balakershan daga food safety and standards authority of India. Had a long day, feeling drained? Let Hello Meghalaya lift your mood.
right there on your phone. Movies, music, infotainment, live streams, all in one place. Content you can enjoy together, laugh together, learn together, right at home with your family. Easy to access, easy to download. Register in just a few simple steps. So why wait? Download Hello Meghalaya now. Oh, for once I'm ready before her. Chale! Gorgeous. Let's go! Coming! How much you honk, yeah? Come on, we should leave. Chill. It's just family. Exactly. और घर वाले ही late. By the way, how am I looking? Very late. Streamers, caps, candles, cake, definitely balloons. सब आ गया. Wait a minute. Where is everyone? Show off. Hey bro, how's it going? एक बात बता, सबसे फास्ट होकर भी हमेशा लेट कैसे? Style bro, style. Hello guys, where's the birthday boy? यहीं कहीं होगा, अपने फीचर्स को रील्स पे शो ऑफ करता हुआ. इतना बिगाड़ा जो है, ऑटोमेटिक गियर बॉक्स, वेंटिलेटेड सीट्स, सनरूफ, क्यों ना हो, फैमिली का सबसे यंगेस्ट भी तो है. Let's go guys, party time.